U nongïalam ba rangbah ka seng Congress u Rahul Gandhi hynnin ka sngi U Blei kata 13 tarik u Nailar 2023, haba ai jingkren ha Kerala bad u la don ar sngi hapoh kane ka jylla, u la ong kaei kaba la jia hapoh ka jylla Manipur ka long shisha kaba sngewsih bad kaba i shyrkhei ban peit haduh katta katta. Kumta donkam ban pynïasuk noh kloi bad la ong ruh ba katei ka jingjia ka pyni shai kdar ba ka don ka jingïasngewpher jaitbynriew, ka jingsngewpher ha ka saiñ hima sima, ka jingïashun bad ka jingleh khluit khlieh. Kumta ka donkam ban wan ka jingïasngewthuh kawei ka jingmut kum shi ïing shi sem ïa baroh kito ki briew kiba shem lanot hapoh ka jylla Manipur. Shuh shuh u la khot bad ïawer baroh ki nongïalam saiñ pyrthei ban wan shakhmat, ym tang ban ïarap na ka bynta ka jylla Manipur, hynrei ki dei ruh ban pynthikna ba kane ka jingjia bym sngewtynnat kam dei ban jia bad dei ban pynduh noh shisyndon. Katei ka jingïakren ka dei hadien ba la dep buh ïa u mawnongrim jong ka Community Disability Management Centre, CDMC, ha Saint Joseph High School Auditorium kaba don ha Kodenchery, Kerala. U ong ba ka long kaba sngewsih bad i shyrkhei ban batai kaei kaba la jia hapoh kane ka jylla Manipur. Kano u pait ka mynsiem namar u la ïohi da la ki khmat la jong kumno ba kitei ki briew ki shah lehbeiñ. 19 snem u la don ha ka kam politik, um pat ju lap ne ïohi mynno mynno ruh kum kane ka jingjia kaba la jia hapoh Manipur. Ka long thik kumba ka jylla ka la shah pynpait arliang wak na ka jinglong kawei. Ka jingshah pynïap, ka jingshah lehbeiñ, shah leh bijot ki riew kynthei ha ki riew shim kabu kam dei shuh kaba kai, wat ban batai da ki kyntien briew. Kumta ka long kaba donkam bha ban shim khia wut wat ban wanrah noh ïa ka jingsuk. Shuh shuh u Rahul u la ban biang ba ki jingsngewsih bad ka jingïakynad ka long kaba eh ban pyndam bad la tip shai kan shim por da ki snem ban pynjah noh. Bad ha u hi shimet u sngew ba katei ka jingjia ha Manipur ka dei ka jingsneng ba kumno lada kum u nongïalam un pyndonkam ïa kata ka jingïasngewpher jingmut ha ka kam politik hapoh ka jylla. Ka jingleit visit u Rahul sha Kerala ka dei ka sien kaba nyngkong hadien ba la ïoh biang ban long kum u MP ka Lok Sabha na ka Wayanad constituency. Ha kaba u la pynpaw kaei kaba la jia hapoh ka jylla Manipur bad kren shaphang ka Community Disability Management Centre, CDMC, bad kumno kan ïarap ïa kito ki khynnah ba don jingduna. Shuh shuh u Rahul u ong ba baroh ki briew ki don la ki jong ki jong ki sap ba kyrpang ha ki. Ha kaba ka imlang ka sahlang bunsien kam pdiang bad ailad ïa ki ban pyndonkam hok kaei kaba ki don. Te kumta lada don kum kine ki jaka ai jinghikai ba kham kyrpang, ki lah ban ithuh ïa ki sap bapher bapher ki jong ki khynnah. Shuh shuh une u nongïalam u la pynpaw da ka jingsngewkmen ba u la lah ban ai synñiang sha kane ka CMDC kumba 55 lak na ka MPLADS fund jong u ban kyntiew pynïar shuh shuh ïa ki jingtreikam bad nangne shakhmat un nang ïai bteng ban khmih ban ai jingïarap shuh shuh kat kaba u lah.